Ki jingdawa pen kreya ya kasngi penkut ya katamasa cherry blossom hakakat kendai terik nai wieng arjar pulai namar kahap hakasi ublai sakiwei pat kitarik kampat seso ai ruem Maria penmena ke sorkar jela ba katamasa cherry blossom kandang sedang hakakat nyau terik nai wieng bat kan kut pat hakakat kendai terik nai wieng arjar pulai kabadai kasngi ublai ki kunhun beper kentup kiseng balam ki kunhun balang bat kiseng san himaru kilami ban persya ya kani kabenta ki khubor jing persa kilami lakatu kani bat mentaka kanti sa omele bat MDC ke Kongres na mahoti konstituensi ba Charles Marngar ulami syakmat mempenpau nak liang jungu ba sngoi hap ya katai ke jingbu ke sorkar ya kasi ublai ban penkut ya katai ke tamasa kuman syukudo ba ya kani ke tamasa on penlong hamadan kur kalang boy rombong lum dai klari boy district kumuwai na ginong yalam ki barit jong kani ke temri boy bat apo ke jela da kemen sim jong ke jing sokya na keren hangni alor ki jingja ki baja pak state ke jongi bat ngan poi be kapang bat kata ka dei hagabai dei bat ka jing temu jongga sarkar ke jongi ban penlong ya ki kinja festival ka bala pau shai manta ka bangi tip shai ka dei ka wei na ki festival ba kata ka dei ka cherry blossom festival ya ka ne ka festival labu ya ka singi utrai la ne ka singi blai ki jingja pa ka jala ka jongi kaba ngila banong ba kedai gejala hakaba kipai kristan kidon shibun hoi ngitip ba kidon ki wairu ki janyam ngi buram yeki henrai ke ai kema kwa banong agani kapor kolong bai specific na kamta agani ke cherry blossom bat ki wai ki program ki ba pelong ag sibule kumnong yalam ngasok thang adu kata banyu i bana kaliang jong ke sarkar kilapan baik ikni program hagas ngi blai ke jingkeli menta kalau balai hato mla sama ban pelong ki wegi sngi umdan sngi shu ban pelong de ki wegi sngi ta ke ke jingkeli ka baar nang ta kama kwa ban pen kan mau pi kam dai shu tang ke cherry blossom festival idan ki weiru ki program hag bana kaliang ke sarkar ki pediang ban pelong hagas ngi blai dang shen dang haka khatsan tarik jong Oktober Union Minister wan ban bisit ya kari boy district jongi la pentip lot syabaro ki district head bagi haban wan tere ya kasi bulai ta ka dei bedang sudah jashan kawai ni ki jingja ka ba ngai la de nga klem aten berkata ka dei ka live potrik jong banai Julai ka hab kasi bulai bat kata ka dei hagabai dei bat ka Commonwealth Parliament Association jong ka zuntri hakaba u speaker jong Lok Sabha wan hapo ka jala bat ye kaneru la perlong hapo ka Legislative Assembly haga yeng ka bagantang ka jongi hak sible tangata la dangi phaidin u Prime Minister jong ri India ka jongi wan hapo ka jala haga sible i pelong program kabangim ju kamyo ikot yaki por manswa kalong ke ke basungsi ya keren ya kane da ka baburam ngaburam yi giwai gi jan yamro ki bomdai ki kristan bat ki wai ro ni haban yo ngi em ha ka jelangi em ha kari ha ka bangi haban yo buram yi wai tinga i kane ka jing long ka jing man hangi kumba kalong manta ka dei na marba kum kinong yalam po ke jela ni jemplan ladawan kano ke program nangte na po center na Delhi banawai nawai ni island kat kum ke program ke bagi la fix nangte ni supriang ban balai ngimla ban ong sigentin ba mangi hang ni ngimla ban pelong ke sibla nginra ngin pelong na aku ke si tinakaliang jonga ngapan pau ba ngakran personally om nakaliang ke party dari personally ngakran adon gejing sngau persya igene ngam sngau hap ban pelong ya gene ke cherry blossom festival hoi ke don gejing ong ba on pelong ika hadin lai bijen lawaji sang kataru kadang dei ke sngi ublai kadang dei hapo khat ar beje men met kadang dei ke sngi ublai dalileru osoba kami hap te kumwai ne kinong yalam jong kadong ri boy kene ke program ru ka hap hang ni hapo kadong ri boy ke ba igi jongi kelada ka dei dong ri boy ne lada ka dei hang no honoru nakaliang jonga hi ngasong ngam soi hap but ngapen sngau sa sarkar kumu wai ne ginong yalam ngasong persya ikani
ngam so ya hab ban ga kerpat ro ik sarkar ba kim dei ban pelong ka nok program ka siu blai am tangani ke program ka pemerintahan dai nang ni syakmat ro buram lam kat syabaya syurum seneng ngi osngo ya ke sur ke jeng ba ki ba kran ki ba ong ki ba pau ya ke jeng so diam mangi ki nong yalam ro ngi so diam habang yu i ba ka sarkar ka pelong ya kini ke program ka siu blai te kata ka dei mo ka pau kenyan dina galeng ke jonga ka kerpat ya ke sarkar ban mentah ban nang ni syakmat hi ngim dei ban priang ya kino ki program ki ban pelong ha ke siu blai